Kasngi belang shitarik benai besipau arajar arusan kabelang kan maburom ya kasngi jong ka Teresa jong kelung Jisu bat ka Teresa ka doktor kabalang la kaya ka haka artarik ukalalengkon house name shijar praspa nyupulai ha alen kon fran ka Teresa bakun jong ukalung Jisu bala jutip kum usanti barin kala rung sya kaying reunion ha kermilai hal lecture katba kadang kena kabala im ha kajing snorit kajing long kabashida bat kajinget kabaskem ha ublay da kiktin bat kajing im jongka kala hikai yakinovis wala kadei tang ka reunion hapo kisau kenro kala don kanam keleng kepertei hadin kalayap house name shijar praspa kendai penyau hau lai puterik unailur hapo lisis fran kateri sabakun kadei kanongda jongkari mission ban jongkari friends kajing pule mentakasni kajing pule na ka kitab Nehemia kalnong kabaar karkot iwe hidup pra haubnai nisan house name kabaar peu jong usim artak seksis kaba hawan kaladon hakman jong Nehemia ngala shim ya kawan bat ngala terwa ya ka ha usim ngampat jupen menu ya ka khmat sngosi hakmat jong deus im ula keli nga baleki khmat jong pi kia sngosi haba pimpang satya kani kamde ka henry ka jingkuslai ka donut de ngala sngo shapting shibun ngala ong house im dos im un im junom balikin ka khmat jonga kan om isiosi haba kanongba kajaka kabadon kijentep jong department jonga kajot thiau bat i khardop jongka kala thangdu dakading ondakumta usim ula ong hanga de yaka pikwa ban kerpan kumta ngala duwai haublay kabeneng nangta ngala ong house im lada kal pensosi bha yus im ba lada ushakri jongpi uliyo shibun kejing yo spun khmat ka jongpi te topha yanga shajudia shakanong ba haba kijentep ki department jonga ba nganduk tebyang yaka hangta usim ul ong hanga kasim kasyong hajan jong hadu katnu pinja batlano pinwan phaiwi kumtau sim ulas nyobha ban pha yanga ban ngal aya bu por batu te ngal ong house im lada ka pensubha yos im to on ai hanga ya ki city shakilat jong kachala kaba shalanden kawa pakindup sya yanga banyai lengba hadu bangan dapoi hajudia bat sakawe kashutiru hau asap asap nong pet ya ka klaus im bat unong ai hanga ya kiding bat thang khung na ka benta ki kardop jong ka kut jong ka temple bat na ka benta ka kanro jong ka nongba bat na ka benta ka ying ha ka bangan chong deus im ula ai kat ka ba ngakarpan namar kata kakti ka basbun ka jong blay ka don bat nga kaktin jong try isungu yaw blay ka jingpule na gospel bakoi kit kum Lukas kalanong ka bakandai ke khot sam pnyeu hadu ndriu pu ar
kat bau Jisu bari senran jeng u kidang lek la kalenti wei briu wa ong ha u ngan but yame kat shaba melej u Jisu la ong ha u ki mar siang ki don ki krem bat kisim kasun ki don kiskum henry kun u briu don jaka shong jaka tia ula ong ha wei pat briu to but yanga henry uta ula ong ko try sha shwa bangan le on tep yok pa chunga henry Jisu la ong u le ki bayap kin tep yala ki bayap henry ma phi ki ba khile ban yalap ya ka himau play sa wei pat briu ong ngan bot ya me ko try henry sha shwa ngan le ai khub le ya ki ba hayi nga sem chunga u Jisu la ong ha u don u briu u balabu ila ki ha kalengkor bat ba kertiang din uban long ubabit ya kahima ublay ka gospel jong try ka jing ro eme Chris